Kiparlok ba iet hagane ga janmit ka ba menta. Lese don bon na padang jang pi. Kiba wan shigane ga jing esengla. Kiba mad ia ga jing sngosi haga jang ga jing em. Kiba mad ia ga jing kuslai kiba pan kuslai ga man sim ba ga jing em. Lese pi kuslai na ba ki gi dau ba jang ga jing em ga jang pi. Kiba ngam tip ia kita ga jing eshem ga jang pi. Ringan ongi pikin mau ban pai sho belai ha gajing duai. Ki parla ba it egne ga janmet ka ba mantanga kwa ban ya thu ya kmat jang pi shapang uwei ubriu ubaya lenti ya gajing jong ga jing em ki ba pan dap da gajing jau umat bat gajing snusi halaka jing em ga jong u. Bad uta udai ubriu uba baro lese dan na pedang jang pi pikin mau ya unong tau jong ga jing ruai. Jing sok kum kawa ngalamat hamen sim. Uba kerteng uhar sios pafat. Ula tau ye gajing ruai jing sok kum kawa hagas nam kabakat kendai. Nagi dau jeng gajing ye kenduk gajang u hagajing em gajang u. Bad hagataka por laong. Baus pefot ujit banto ye gajing ruai dai hagapor bu umat ye ki bon gijing aga jing em gajang u haba u dana pedang gajing ye kendo jang gajing em namar gajing plu ding kabala tep kum ka Chicago fires barula dei bantu ye ki saungut ki khon gijang u hagata gajing pat jong galing. Kalau kejeng u kepala light em nagata kajing pat leng kalapa ye kejing tho leng baki telegram sya ulak jongka. Bad kalayat hu hagata kajing tho kapat lengkot kala tho save alone. Nga em tanga marwai. Kalaya thu shpanga jing like em kabatang maka marwai kalait em henry kabas ngusi bat kabap pen pai do no igalok kejung spefort kalang namar bagi khon baro sangot kiba don hanta kilayap no haba uspefort uyo sngau ye kataka kubor ulayo iya kalawai kabadom halaga jang kajing em kajing dom kalatap ya gajing em gajang u. Ki para bangit ba iit kamlong kabasok ya uno ubreu. Bandu no ya lagi khon ki ba iit ha gajing em. Kumta kani gajing ja kabashir kai kala bandu jing kermen ya uspefot ubalong ukpa jeng ki saungut ki khon. Kat bau dan lek banye shem ya lagalhok kabala like em gajang u. Ula day banyat lengba ye kaduriau Atlantic Ocean. Kat bau dang shong hakata kajhat kaba ude ban led banye kendu banye shem ye kalok kajong u. Bad kajing geli kaba ulak berkat ningkong halaga jong kajing em kajong u kalong. Uang halaga jing em kumno ngan keren bad kumno ngan pentengan ilaga jong kalok. Bat kumno ngan lek banye shem batka hang tahi ula jau umat ula snow sik thang ula pait ka donot bankin mau yala ki jongki khon bat yala kala Henry kindet klempoi perkan hagata ga jing jau umat ka bas snow sik thang ula shem ya ka wei ka kat sada bat ukulam bat naga donot ka ba mi naga donut kaba praga jang u daga jing snow shlor kamen sim wat hapdeng gijing bat gijing shepting kaba pendo jing kermen ya u ula tho ye gijing ruai kaba on jing sok kum kawa ngalama hagamen sim dei kani gijing ruai kaba lapan long yo spefat ban long ubreu ubas ngau shlor baru bas ngau scam ban ye kendo ya lakalak kabalak em marwei baru ken mauru biang ye ka ktien ga jong ulai kabala tho akitab ka jong Isaya sau phuwei khalai ka baong nga utrai ublai jong me ngan bat ye ka kti ga mon jong me da ka baong hami what shifting nga ngan ya rap yami
angga ketin ke jong belai ka kubor ka jong harus yo spefot kalang ka basngau tenat hadu kata-kata bat ka air ka kubor ya ka jing em ka jong i kum ki bangit jong belai bangi em gini kisngi ke bamenta kisngi ke bangi dai bani ya lenti ki dai kisngi ke bae dan bon teng teng ki yeng ki sem ki gandu ye ki jing kusla ye ki jing em dan bon teng teng ki paralog ki jangi ha ki jing em shimen ki ye gandu ye ki jing em ka ba pen sngo si ba ka ba pen sngo kusla ye ka la ki jing em teng teng hakum kata kapor ki sngo ba ki lakot kalat shano kin pai Henry kumba uspe fort apedeng ka jing em ka ba sngo du jing kermen Ulapai show belai to manga bat mapi ngin ya pai show belai ladeng idan padeng gijing ladeng idan padeng gijing kuslai ken mau haba ubelai udan hapok gadonot kajangi gijing bat gijing kuslai kinam la ban shong hagadonot jangi namar bau belai udan Sneng baru kentu ia kata ka jing kuslai ka bawan ka jing em jangi ngin long ka bayai pai show belai hai ki jing duai kumbau spefort ujukin mau ya belai